Chief Executive Member ka KHADC Badiru MDC jong ka sora hagas ngi baar ulaple pai ba ek school jong ka village dorba higher secondary school swear kablate lengba ka jengbe tengka na ke Asian Development Bank ya ka te ka yeng school kablate ha ka jenglut ka baar lot tengka uba titos ulaple harengat ka jingedon lang ka district school education officer ka East Khas Hills kong M Lengwa nangta u principal babudmai S Maunyo Kidkhot ka managing committee kinong elam shnong ki doctor na swear PHC badru ki miki pa jongki khna school UCM habakren kum ukongsan ulapan pau yi gejingmen ka bakraw banyo I ba ka ying school ka balapunyo na du ka por ba udanglong MLA kala depura but yo ru ban pleno uba atitos ulakan tu yi ki khna school ba ki khna shinrang kimdai satya banle kirke bandi biri secret tang balapoi class 10 class 11 ni 12 kumjo ru ye ki samla kan thei ban kirke thoshi thi ne la met tang ha ka mobile ka DSEO pan ka lapan pau ye ka jinkmen ban yo I ba ka te ke school kala ke state pha kala ye ro ru ye ka jinglong renti ha ka kompen khre bat pen be ya ka te ka program ba ki penlong ha ka te ke singi shwa ka ne na kalyang jong u principal kumjo ru secretary shnong kila ye tho Shapang ka jingya ilenti jong school kumno ba kila yo ban kintiu kadan suki pasuki nadu ka class 6 ter shadu ka class 12 menta hapneng karai e raidam hakini ki life host nem tham lapan pho pen peng ya gati kesngi de ka jingsha jirwai badru ka program baharu kam naki khna school ya ka history jong gani ka school ya ka bagalayo ya ka ni ka building ka bathamai hadin jong ka jingya lenti ka jong ka bala palat life host nem ngapan pau ka jing songu ya ka managing committee ka bala kenmau ya nga ya ka ban khot kerpang hakani ka sngi ban play yau mau nongrim jong gani ka school ya ka bala te ya ka dakani ka scheme ka bangyong ka scheme ADB ladan bun ki babu yaw dak jingkeli balay MDC one play gani ka school nganget pilayo ya ka jubab menne kadaw kalong ba hakapor jong ka jinglong MLA ka jonga ngalayo ban recommend nakabenta kani ka school bakan yo ya kani ka fund ka bakerpang ban yo ban sna ya kani ka building ngakan mau hakasnem arajar khatway ladang ambakala hakapor bangirakhi ya ka jingdap arpsan snem jong kani ka school kadur kadar jong gani ka school ha katu por kamlong kabayaran kador bat kiwe pat ki school jong gani ka job ke bamenta ngakan mau ya ki kentien ki bangala keren ha katu ka jingrakhe ya ka jingdap arson snem ngoba ka jingpo snew ka jonga kumunong yalam bat kumnong mikmat jong gani ka thai ngakwa ban UI bagani ka school ka jongki kanya rengkat dor bat kiwi pat ki school kibadon hasor shlong lani hakinong ba jonggani ka thain ka jongi bat habangawan hagani ka step hagani ka school ka jongki ngasno sarong banyo snow dalagi jong score naka sentur jong DSEO ibala ay ka certificate bawat ki school ki badan hasor shalong kimpat yarangkat bat ka school kabumbalong menta kabamun ba pilay pila ka kerdan ka jongki kalakiu syafrang bat ngasno ban ay kublay ki nongikay yaw principal ya ka managing committee kabala penlong kumni kumbakalong ngakan mau hakasnem arhajar khat saw ladang ambakla hakapore ka bangawan pli ya ka higher secondary school hangni
Hakatu kapor ngalakular. Basyan on sayo. Ya ke building ke batamai na kebantakan ke school. Namar bangade ubri baju kular kumbaki khot yang ubah kular. Bakata ka jingkular kala urlong mentaka sungi. Ngadap daga jingkemen. Habangai i ya gadur gadar cong kani ke school. Ikong lengwai belong di SEO ilawan mentaka sungi bailai thu yang. Bai imdai bai wan tamban aten yang ni ke function. Riwan ru ban pendap ya ke inspection na kebantakan ke school. Hari ini kendiat tayo ngalayalam yung principal bagi dekat jong managing committee Shaw Education Minister Haskat Teriak hadian bangalayo ajing tip bayar ke opening permission jong higher secondary Patla ban pendap ado mentah ngalakeli kong mentan yung awan kenang mentah kasingiru ban pendap ya ke inspection ngakermen baga jingwan ke jong in pendap ya kata bat nakaliang ke jong in saay ya ke recommendation bat ka syongpat hakata ka state board mokong kabansa recommend na kabanta ka opening permission nakaliang ke jong kumunong mikmat ubarit ngan persyang kat kabala kabor kebuj baro banyale stom bakani ka school kadai ban yo no ya ka opening permission jong ka higher secondary i principal mana ila batairu ba om tang gani ka building ka baladep kumni kalabiang mensua bang idang dan yang tin yung indayo tang yang slap la abiang dang ilayo yang armala ngimpat hun nama kejinglong jungi kibriu ngimjuhun kat nang yo nang kuat mo menta naka armala puak ban kentiu sasimala yo sultanat bagi don ni kini kejing temu bagi deban penkiu nakawi kapor sakawi kapor nangit pilai i kita kipaya kibagani ka school kalate bana kaliang jong ka MC kilai kendu yang yung ba namar balak hapnya palat ki kamera ngimpat dap ngidang kuah ban kentiu su ngongkat nu kan lut kiong kan poi kumbasan pulak na kaliang ka jonga tengah kerngak kli ma bangadai tang MDC ngong kata-kata dengan numla kiong pendap kat kapapila ndang ngalakhen la dia ya ka skim ke bangadon ngong to ngan ai la ka ai khat sanlak na kalian ka jonga banyo ban pendap ya kate ke balate minta na ka benta ka jingbit jingbiang jong ki khun ki ti ki jong tepi ki kemi ki pa Hibedon hagani kapor. Tiba bijulong ka ketika diang ka ketika monjong kani ka school. Namar kani ka school shnong. Bat ngijetip baro baya ka fun nakabenta kani ka school ngiju pelong beta ka fit. Kabaki pait ba kiano senyang lang nakabenta ka jingbit jingbiang jong kani ka school. Lada ka managing committee kam dan pisah ban siu tulok. Lada ka managing committee kam dan pisah ban tei kani ka building. Kan hap ban krong na pi ki kemi ki pa. Hatu kan dumlong ka jingkta ka bajur. Ya pi kum kinong syong synong. Katni ka ban ka jingduk. Ka ban kahiran. Ka ban ka jingkta ka trei ka kta. Haka timau ti siap hatun dang yo pisamo banya senyang ya kini school rewat hapung kata kapor ke managing committee kala sim ya karai bantai ban penhe susu ya kini school ban penbet penbiang badakan ni kapor ngakwa ban ong yipi
baka jing po sniu ka jonga kampat kut ngampat hun baka ni ka school kan don tang ka higher secondary ya ka arts ngakwa bahagawi ka singi nginyu iru ya ka higher secondary haka science section bangangan baka ni ka jing po sniu ka jonga hagawi ka singi kan sa urlong kata kalong kan urlong tang lada ngiya trilang te hakapor bagi join hari por hata kapor ke school kalong sisya kami snei haruk kata kadon ketnuam idang jingkang Henry Clemiet di komta hakapor liur kalong sisya kabasem jinge ban pinya ya ke school hakum ketapor maka jingwan singi ulo ubedom hakap hamtam hakapor liur utul o kendo urong hapo ka kabra barok away but kumta ka pang ngem lut ya baro ki jingdon ki jingem ki bagi don ha ka school te kum la mai pang mene lengba jong way balong secretary jong ka snong kum juru accident jongi bala sengi ri ka school house name khat kandai spa prapun rio de kumta ha ka join ha ri ka school ngidon nadu klasik nadu kelas 5 hadu por da kelas 5 ida don lang hapo harga school ke jongi bat hadu por ngi ong ki kidai ki middle english school de kem tangi ong short form ki me bat house name kat ndai spa problem rio de komta kedon pada sakeniat bahani po ka MC kum har jing pe bnia ajonga te gila kentiu ya ke school jongi sha yong ka high school ha tu por raymond tang yong ka secondary school de kum ta jing pengla de house name kandai spa kandai po de house name kandai spa kandai po gila yo ya ka permission jonga class E but opening permissions de house name Arjarway but ka full-fledged regulations your house name Arhajar San tekumta kilaya kidigi por bakisni ke jilong juga school bagi latre shitom shisha kumno bapenwan dor pat ya ke school tekumta hapor ba join hari ke school shisha ka klem la bedur bagi ke school kan long pat kumni kumba kelong tinggal klet shisha mentah ada ke song hani kapan kan mau kapan reflect ya ya ki gitu ki school ki barem la jenda gilawa hang ni baro pleng jong pi ban pe ki don katu ni ki benta hapo ka bangila sondur bangila bu bat kendai kremen pat kene kalong ka jingmen ka bakrao ya ka snong hi baro away sha la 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 la